Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi barok nampak yang Batesi TV ni biasa bahai pi Syeki Khubor hakimat. Ini pasal mentah Syeki Khubor nak lagi bentah jong ke Jylla. Hadian balami ka jingja hapadeng uraja berkesonam Raghuvanshi kibala Shimwai dak skuti na Kiting Road ban lech sora. Mentah ka sarkar lengbag tanat transport kala pemi ya ka hukum bala Khangsendan ban IY Arshaka nani kali private ha ka Jylla. Kini ka tanat kala ong ba haduk mentah kampat don ka an ha kini ka Jylla ya ka bala ban IY Arshaka nani ban IY kali private. Berkamdan hiru ka an ha ka Motor Vehicle Act syaja kena ispa prapupra. Namar ba ka section riu ka Kranshai bahab bandon ya ka transport permit. Ka section shispa kena pu RA ka Kranshai. Bakin ngat ha ka kuna ka bakan thubru ya ka jingpen saja da ka baset patong. Bat ka section arspa nyaupan ka IBOR ya ki enforcement jong ka transport ban kurup ya kita ki kali ki bapen kenya. Kador barshnong mi mentedu ha ka khatlai tri Jylliew azab san. Kalau pun kuburam, yaki prapun riung wat kena jangka snong ki bala treshitam bat pas pha ha ka examen SSLC bat HSSLC jong usnam arata apusan bakun thubru ya we orang ya lekai bala mi khmat ya ka Jylla. Ha ka jingalang bala pun kuburam bala pelong ha community hall lum pertu mi mentedu lai don lang UMLA ka jawai uba welat mi ki Jylla uba long ru kum kongsan padu principal jong ka North Liberty Higher Secondary School uba Richard Yuria berlongkum usebut kongsan. Namar ka jingprat pathari ki jabok jaban kat hadu bagi skanyong kila rung syadu syiing syadja jingki pat ba nong shong shnong kador ba shnong shanglin kala Khangsendan ya ka jaka the nyot mentala lai ski kinthi kat hadu bala syam jing e iki shnong bat ki nong shong yo ha ka sor nong po ban lej bret yo nyot bari ki jabok jaban. Halor kani ka jing e ka senjuk kirang ba shnong jongki prashnong ka bahab hapo ka paham rio circle bat kador ba shnong shanglin kila hiar jurem ya ka jaka the nyot ha ka ba kila lap ya ka jingbrat pathari ki jabok jaban ha ka jaka the nyot kat hadu ba kala penmi ya ka jing sma utung bat ka jing kharoi jing kiskan ka ba taru hadu kata ya ka kot ka khia jing ki pat ba. North Liberty Higher Secondary School ha ka Kylleng jongki Pyrthei bat ka Kerdan under 17 bat ka Government Boys Higher Secondary School Jowai ha ka Kylleng jongki Shinrang ha ka under 15 kila Shajiet ban mi khmat ya ka West Chanti Hills District ha ka Lampung ya lekai football jong ka state level inter school Subroto Mukherjee Cup football tournament ka ban Salong hanong ba Shillong. Kini kalawan hadian bagi niki arkun huan kila yokur ya ka nam lakdo ha ka jinga lekai final jong ka district level inter school Subroto Mukherjee Cup football tournament bala penyat daka office district sports officer West Chanti Hills ha ka khatlai tri Jylliew azab san. Kini paklong Khubor nak lengki bentah jong kari. Henruf wengut ki nong India ki bana Rajasthan bakun thup yo chairman jong ka Mangalam Group UNK Gupta bat kalok jong u kila sakut ha Georgia nakadaw ka jingan at hapadeng ka Iran baka Israel. Kini ki bri ki ba sakut ki dei ki ba letsha ka jingalang ka balalong ha Tbilisi ha Georgia. Ki babu na kini ki dei ki chartered accountant bat ki ba hiyang sam jongki kila leit benishim benta ha ka residential refresher course bala pelong da ka Rajasthan Tax Consultant Association. Hakasi sajan lalap ya kamet yap jong Ashish Bhagora ubadai ukhun jong MP Barim ka BJP Mahavir Bhagora. Lalap ya kamet yap na Udaipur bat kaladon kajing subasniu halo kajing yap jong u. Ashish udai uba penya ya ka public library ka bapli baro arpasaw kanta. Lalap ya kamet jong u dikisamla puli kibawan sha library hakapor nyaw biji stamp. Kila phone yo u la bunsin ndrei shim ya ka phone. Kumta kila leit rung syakam rajong u bat kila lap penban ba utia yap nengtar Hamadan. Lalap bakadang kajan ka bawa Hasan ya ka ba ki pulit ki suba ba upasi yaladi. Henreikin up ya ka postmortem ban pinshisha ya kani. Laingut ki khun kila yap kat ba ki kmik papan kidang don hapadeng ka jing shitam jur. Namar ba ki kmik pa kila IB yalaki khun bat kila DB ru yaladi. Kani kala ja hakang ka district jong ka Jylla Chhattisgarh. Hadu mentah ki pulit kimpat tip ya kadaw namar bagi kimik pa kimpat tip brio. Kini ki brio ki bagi kimik pa jongki ki dei ki poiwir na Bangladesh bat kila poisha India hakisam syajar kandai spa nyo phokli henrei mentah kila kala long kinong India. La suba ba kadaw jong ka jingdi bi jongki kadai namar ba ka jing jinjar ba ka jingduk namar ba ki du iki jakarap ki jongki. Kakunhun jong ki pulit ka Manipur
ki sipai ka Assam Rifles, ki sipai jong ka Border Security Force, ki Central Reserve Police Force bat ka Indo-Tibetan Border Police. Kilala laispa apaprat ligi sulai bat kedahajar laispa tiligi kuli na ki benta ba per jong ka Imphal West, ka Imphal East, ka Thoubal, ka Bishnupur bat ka Kaching District jong ka Jylla Manipur. Nakilai spa apaprat ligi sulai, shispa sanpui tili, ki self-loading rifles ni ka SLR. Nyopulai ligi rifles, rupsant ligi insas rifles, khat artili ki light machine guns, rutli ki AK rifles, santli ki II carbine, rutli ki pistol par ki wei par ki tersian. Ki khanda hazar lai spa tili ki kuli, ki dei nakabanta kini ki sulai ba phera. Ke embassy jong ke India ka badan ha Israel bat ha Iran kala bat ha ikinong shnong jong ke India ba ki deban long ki ba pikir bha yaladi bat ki deban mi no na ki jaka ki bam shngan ban kin ria shikiwe pa ki jaka ki ba kham shngan kala mi ka jing tha dei hadin ba kala mi ka jeng kan an hapdeng ke Iran ba ke Israel ka barang yai peteng hadu mentaru la batha ru balada ki don kam jing rap kerki ki la ban pentep ya ke embassy ka sarkar India kala thaw ya ka high level committee ban to kit bnya halo ka Pyrthei ka ling sun Air India ka bambi na bedabad ban lich London ha ka ling sun ki dan arspa sapu arngot ki brio nre arspa sapu ingot ki layam but way pat ula like in but na lor ka ni ru ki dan don siki way pat ki balayam na mar ba ka ni ka ling sun ka ha ka hostel basa ki samla puli doctor jong ka BJ Medical College medabad Umitiramba adu Korean Narendra Modi unlet shaki lightly kiri kata ka Cyprus ka Canada bat ka Croatia nadu ka khatsan hadu ka khandai trip matau banai ban pin khlan ya ka jingadai hapdeng kari India ba ki lightly kiri mentapan ya phash Khubor na ka kiri ka Pyrthei ka jingkan at ha Middle East ka nang jur ha ka steps ni sajan hadin ba kari Iran kala therbyang da ki namding persha ya kari Israel ka Israel Defense Forces ka balong ka kanhun sipai jong kari Israel kabala pentikna ba ka Iran kala ther da ki spatli ki namding kum ka jubab ya ka jingsha kharwit namding hakari Israel kabala pen parahi phom ki jakashna nuclear jongkari Iran kumba shispatli ki missiles ka Iran kala sian shiki benta ba shapdeng ba shathi jongkari Israel haki arsin kanthi karadu ba safwingot ki briya kala misaw ya la pentip ya dak shipai ka Israel ban Megan David Adam ka MDA kala pentip ru ba arngot ki briya kidan mata hapdeng jing shitong ka bajur Henriwat ki bashmin saw malumala kat ba ki weipat ki lamin saw na ka jing shaptin na ka jing sawa jing ki namding ki bala Pyrthei bat pinjulori ki yang kisam kari India sa shisin kala kyar ban shimenta ha ka jing athap vote ha ka General Assembly ban rai persha ya kari Israel Henry kala yaiban bade ban wanra ikilat kilinti ki bala ban poi shaka jing akran esung thu hapdeng kari Israel bat bakan sange no mador ya ka jing her thma ya ka Gaza ke India kare ka wei na perenggi khat khandai tili giri ka bala kyar ban kershan ya ka resolution bala wanra ha ka khat ar tarik mentau banai unong yalam ba kli tam jongkari Iran u Ali Khamenei ha ka sngi tho dieng ula thung ya ki military commander bathamai hadin ka jingyam no jogi he shipai ha ka jingther namding jongka Israel ya ka sorba Tehran ka jingther namding jongka Israel kala khat jubor ya ka jingim jong chief of staff jongka armed forces u Muhammad Bagheri u commander jongka Islamic Revolution Guard Corps u Hussein Salami baru clear jongka Khatam al-Anbiya Central Headquarter u Ghulam Ali Rashid kirkhat jongka yings em ka ribilat kindeng daki amban rongyong bat kin pelong ru ya ka jing skap jar ka ba arminate ha ka jing shimenta ha ka trooping the color parade ka ba julong shisien shisnam kum kadak man penpau ya ka jing sosi ya kilanot ki bala du ya ka jing em ha ka jing thei jong ka ling sun Air India Ahmedabad Gujarat na pedeng ki shispa rup khandai ngot kinong India san phulai ngot ki de kinong shong shnong kari bilan ki bala shong ha ka ni ka ling sun ka ba mi na Ahmedabad ban lich London ka bala Pyrthei tang hadin ka tu ka ni minute hadin bakla mi na ka kat ling sun Ahmedabad ka sarkar South Korea kala pelong ya ka jing perkhat kam bakerke halo ka jingdon kam umpnyang jongkari hadien ba kala ki ka jing kan an hakiri Middle East na ka jing ther namding jong ka Israel ya kari Iran ka Ministry of Trade Industry and Energy kila pelong ya ka jingalang bat ki company nakiri bakanthop ya ka Korea National Oil Corp bat ka Korea Gas Corp banyakran sani bha halo ka dor kambur ka bala ban kata na ka jing kan an hapren ka Israel ba ka Iran President ka US Donald Trump ha ka singi palay loong ba ka jing Pyrthei jong ka ling sun Air India AI 171 hajan ka ka ling sun Ahmedabad ka long ka jingja ka basngosi ha ka history jong ki kam ling sun ulong ba ka sarkar jong u ka long ka bakloi ban a jingarap ya ka sarkar India halo ka ni ka jingja
Tikitua kilong Khubor hakimat mentasi. Kublai.